Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Acting Chief ka Hima Sohra uba menjer lang majaw ha kasni balang ula kendo ya Syiem bat UEM ka ilaka ban panjing syai halor ka jingpen slam ban ai sanat ya Syiem balaje da kedor bar Hima Sohra. Syiem ka KHDC haba keren chigla patai kubor haringkat ka jing don lang UEM ka ilaka kilaong baka council kadang update yaw acting chief ban pendep ya ka kamram kabalapha da ka office ban Pynbiang ya ka electors. Halor kani kat kom ka Jingjied hu Syiem acting chief ula pentikna ba un penstat ya kakam. Syiem ulaong ba andala yo ya ki electors on saya chekmat ya kani kakam. Syiem ulaong baka council kamshum labu por ki Henry klashu ai jingmut baki di ban bu por bat ki kur ki menteri. Namar kani kakam jrong ha kaba ki hap ban let sheki kur bat yo ya ka jing ai jingmut jong ki kur. Ha ka juk kapor uloong ba karai ka council ha ka bayadei bat ka syuki Syiem kan Pynlong bet da ka election namar baladon sa uwe urang ba ubalami syakmat bat pen itu iladi ba udei na ka kapo Syiem bat ukwa banikon ya ka ket Syiem. Kajingwan jong i acting chief mantan bangi ya kendo kadai be halor ka tuhi ka nongrim baki kwa ban pensyai ya ka jingbom yo sanat jong Syiem namar baki ong ba kilarai da ka executive dorbar ka jongki manwani kendo ingi ban kali ka ika jing penslam ka jongi ti nakaliang ka jonga ba di em in charge ka bidei bat ka ilaka ngila ban biang ka ju hi kumbang ngila jukren ka por sa ka por ba ngidang update yai acting chief ba in pendap ya ka kamram ka bangi pha na kani ka office ka jongi ba in Pynbiang ya ki electors ti kata kadi ka kadi jing kadang don ka jing sa teng na kaliang ka jung i ba in Pynbiang ya kita ki electors ti naka liang ka jung i ila ai ka assurance mentan ba in pen state ya ka kam ba in la ayo ya kita ki electors in saya ya ka kam ko ba dei ber ka Sohra sya kamat Kumbaga no po rin sa akin siya magdadaya pa nila Japan ba't kapor tinggal ong yaki ma nakaliang ka jung ki kinbu timeline bat ki ba dei bat ki kur na ni bat ki menteri ni te namar ba nong ka proses ka kamlong lengdi kat kum jing song thu jong ina mal pihak ban replace ki ban let ki kur ban yo ek recommendation jong ki kur gini kita prokhoi ti specifically kam don ek timeline hindring i ong ki kat bakila ban pendep kloi kadang khamba ti specifically ka timeline ni khambu hi ki tang pade ka shong haki pade la kila ban pendep kham kloi ngila ban pendep ka kam ha ka bede bat ka Hima Sohra unak leng council kan Pynlong election hoi kum bangila kren do kini ki benai beladap bangi hak benle bet daka election namar bangila don sui candidate melawan ban apply ban penitu di naka post ka por ka tai ka de ju comments ka bangi ngila ai cheki pa ba no song snong ka thai Hima Sohra ro bagen so thu bangi hak ban rely bet ka natural justice la da don menu bakwa ban wan chakmat ban khun ya ni ka khet joka jinglong Syiem thi tingi hak ban ai hak ai chance bet ke atau kalau Jingjied buto ba Syiem dei shu ton song shnong jong ta ka Hima Sohra bat nun ke kun te chang kam don hok ta ka ti jong ta ka Hima Sohra lok Jingjied ni nai keren ni kita namar ba mo ni na kalian zuko office ni le kat bangila bangin ya penbet ya ka kam ti kata ka bom don hok ti ka shong haki ti kata ka pen khenya ka riti ka dustur ro giru na do singi ka basdang ila ong bet ba ka dai tang ka procedural lapse ni kam ya keren ya kata ka riti ka dustur ni rely bet ya ka procedural lapse kumno bangin ni penbet ya kata ka procedural lapse ka bai dai bat ka ni ka jinglong jong ka Hima Sohra bat ya kata ka jong ka jinglong badai ne bom dai jong ta candidate te ni na kaliang jong district council ngi numla ban determine menta ni hak ban pet ikot kisla da wan ban bu ikot kisla shani hadu menta ku mangila ong na kapor sa kapor ba ula don candidate ula wan bani kendu i am in charge ngiru ba udon kata ka jingtu ban yele ikani ka election ban khun ya Syiem Sohra tingin ya ai la namar ba kadai ka kalenti kata kalau natural justice mo mangi hak ban ai ba tu ni na mahang tu lisi na lo kan election na tu i ba ayo lam lang daw acting chief ki menteri dan bakit khatu istiqlal bar kadang kadang thai ka jing mut na galiang ki menteri ba ya istiqlal bar na Hima long pi ke kam da dei ka jing ai jing mut long ki shukwa ban bangin pen scam na kaliang ka jungi ka district council ya ka communication ka bangin ai ki nang ni shakmat kan long ka ba ka daga jing tho
kaba kiru kila ban bu record sa pokok office ke jongki tina kalian ke jongi ringi sudai hi na mar broch ka tu ngila shue keren da ka ktin ngila shu betha e ka kam kaba u acting Syiem madu ka sngi ka bangi ngi thungi i kum acting chief ba kini ki di kam lai sau tuli ki bai haban pendep kerki no ti menta pada la kat kum ke jingwan ke jongki ha ba kila erai ti ki kwa da ka jing thoi nangi ya ka lenti ka ba u acting Syiem fu acting chief fu de man Syiem tingi rungi ngin sapet kini kini sngi ngin sa ai ka badon kam man ai ha ka de bat ka kam jong ka Hima Sohra Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing sedang bathuma ki jing ikai bapura kat kom kejok ke bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjob ki urlong, but ki galalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang syakalaway bacok.